Tingin po'y mentasya ka benta ka baar jong ka jing hikay ka tenray jiw ha ka jingit kristan. Ti ngaktaay ka mga ngadon kam ban penbenta ka ni kapor. Nagabenta jong ilang baro. Kalong bangingin snowto. Ya ka ni kaway ka ba msim lahikay. Lingba kisnem ki balalit no. Wada ki ministry bara ki church ki balang. Wat ka ministry ka jong iru. Nday namar bang imtip. Andre kalong namar bang itharay ba kalabiyang dadon kaman ngam jeliyo tan ya kanika benta. Andre ngaingo yo blay bang iyo ya kanika kabu mentapat bangingin le kani ban ngam jeliyo ya katenray jiu ha kajingit kristan. Ban ngaingo ya ki parlok messianic jiu. Ki bala kenrabyang ya kani kajing hikay na ki spasnem ki bala letno na mensywa. Bat ki penpau pertaipat ya kah mentah. But kanika ministry ka jongi ka balajit te lok habat ki messianic Jew kamtam ki badan he Israel ni snowto ba kanika long pongsan kanika jing hikay bangi don kam ban bat perking ba ya kanika jing snowto ka jongi ya ka legacy ka jongi ka bangi ngila yo ka legacy jong ki Jew ti mena kanika ta yoruk ni kmi katto kat ni balay ba kani ka jing hikay nakaliang jong kabalang hasitluk ka protay. Kalapan kenrapan ban, kala kersiw pan ban, ya ka jing sniw ban le ben ya ki jiw. Kat haduk mendalami ka jing hikay anti-Semitic. Kabalong Persya ya ki jiw. Persya ya ki kon Israel. Persya hi ya barok kito kibawan na kakpo na kaskep ka jong wa Abraham. Tingila yo ibig jing pinchitom ben kilalong ling bakis pasnem arajar snem da kajing pinchitom ben but bon sin hi kani kajing tenro lani kajing kensyut kawan na kabalang tanray mentalas nang mendang kersoy pat pa pertay ba hadin ka nyotre ko Oktober menchim snem but kani ka mensim anti-Semitic mentaka pau ha hakibabun ki school ba jong ka America ka Europe at kaleng-kaleng kapapan iyang iya ka Begini kilong kidak kishin. Jang kijing wan le thala uksoy ubaman. Ban kinsyut Persya ya kahima Israel. Badi ki jadjiu hakaleng satla kapertay. Anda haba kabalang kaklet no. Ya ke tenray jiu ke jongka. Ya ke jinget ke jongka. Ngat haki eke kijing long thala. Kijing long sniu ki basyurkay. Kabaar minta kasih. Ujisu on one pai shepherdai kum usim kijiu. On one pai kum usim kijiu. Ngakwa api pintip ya kani banado kacakaporhi. Bau Jacob syabun tukut mensi. Haka jakat siayap ke jong Ula pa bakit kinrong ni Ula dan mentah Egypt. Ringkat lem kita kat arngut ki khun ki ba unamut kutau la do kamtam lele ya Yusuf Joseph Ndre mentala restore la reconcile ki kile ya don lang krui si yang si sem si kipasi khun bakani kasien ulas dang ban kirku kemalale Isak patemen jong aswaba on klat ula bo ya kakti halor kakli ke jong umtip Deu Jacob no muktaw deu iso. Wadu pelat luhut jiga jing terku. Haswa bon klat no. Mentah Jacob rulale kumjo mentah. Ban kinere kakti halor way pe way ni kikun kijang uban bukti laying on of hands. Bat ban release ya ka blessing ban pelat luhut jiga jing terku. Halor ka way ka klik jong gini kikun jong ubarok hat arngot kirang ba shendra. But pinken mau la pi pulib hai ka kitab Genesis pin yo iya kane bahaba ubuk ti halor ka klik jong Juda. Uangkom no. Bau ding sensyar anampan kerja nau Juda lano ru. Dan kiba ong begini ramblings of an old senile man who was about to die. Dan kiba ong begini kalong kajing tenum rumah jong utau bansak no utemen bapli. Ubam sungto ubam syai syuk kacing macam perkat henrekan mau bau neu de paman sim jong ka judgment riu ki jiu ki Israel baru tu je kacing pen slek jong ka jutang ka bau blay ulate halor ukparat ujung
Uwe, Abraham. Kajing penselayan wa Abraham ketuj jo Ishak, na Ishak ketuj mentah hau Jacob. Baru Jacob mentah o release ya kata kajing penselek jong kajutang. Halor jik ni kikat arngut kikun. Olai kajing kerku kibas ngobang kibas ngotiang na kabenta barot kikun senrang jong u. Tam lei yau tau kun jong u ya uba u. Ola syuduk no si tengpor. Namarla dia u kumumrao syari Egypt. U Joseph. Mentau Joseph omlong marway udan sa arngut kikun ki jong u. Barhabala wanyalam ni kita ki arngut ki kun ki jong u Joseph. Jacob ola pelat lu ki jingker ku ki bas nyam tam na kabenta ung ni ki ksiu ki jong u. Nau kun bo ulaja ulado eispor. Te Henry ke e ke ba clay halor ke sinrong clay ke jong u Juda. Kade ka prophecy. Kade ka royal release. Ke prophecy of royal release. Dan ke jingnya tok lupa. Jang ke jing pelat. Siapang ke jing long sing. Now Judah lakah. Ya ki babun. Ki long din. Ki jong u. Noi na kita ki long din ki bapautam. Day u. David. Minsa pois kowe ke benta balay ba. Yau Jesu ki khot kun David. Melim ong kun Abraham. Tar kan sobat kam sibit. Dia kata ka release lalong hau Judah. U Judah. Highway ni ki kun prangsi. Ki long din prangsi ki jong. Ki kun ki ksiu. Kun miau kun knai ki jong. U David. Now David. Boy hado tau prangsi u prangsi tam. U Jesus Christ. U bana Nazareth. U Yeshua. Hamashia. Teu Jesu lo wan sekani ka protei kumusim ki jiu. Hakapor ba lakaya u. Lakaya u kumusim ki jiu kam ke ki gentle. Ki riu start na rimi ngi. Ki briu ki ba wat. Ki ba twet. Ki jing tok. Ki jing tip. Ki ba kensai. Ki ba pla. Ki ba mayan. Ki ba kenjablay. Ki ba 4 tip no menurut. Kini ki tip. Tejak no. Kini kita ki bayo anai kini ki kai sengki. Kumno ki suan ka san sim ki jiu. Nei ki tip ya kene. Namar ki la juyo tuition. Nano, na way ni ki restart uba krautam o bolong u prophet uba hasenda kajing pasiaw be ka skor ka jong imat ka dan be ka remeng sentur ka jong ublay. Uita. O restart uba krautam ha Babylon bat hari persandai. Uba Daniel, ubayo snow, na u Elohim. Uba hasenda jong Elohim, Daniel. Uni, sedang. Wanra kijing hikai, kiba per, kiba kala. 4 kut yang ke tradition, kabala ju sedang da u Samuel. Samuel apor bawla, san, ublay kulari Samuel, wangai Samuel. Ngan sasay. Ketar kebentaan sa ayam sibit. Ngan sasay. Yaki ya unang ya lupa ya kenjal lingdo uba pelatam na pedang ki lingdo baro. Bat kini kin long kita kiban kongo. Bat kiban syakri. Hakmat jong ubala penslek ujonga. Dah. Daniel tepai kini kiki. But kamu chief visit po Babylon. Hakahima Persia. Balasin Sharus Darius. Kat ado mendelawan Cyrus. Dah habalaklad Artaxerxes. Jayo. Kini mentah sedang. Banyak kejing hikai. Kata tradition ke belas sedang ke school prophet Samuel. O Daniel, what are you way? Udang ruwit yang kata ke school prophet. Man kapor bu syong. Man bau dep penduai. Anda bu layo ikijing pasiaw na ublay. Hakita ikijing duai ke belong laisin chisngi. Kenapa bahaya kata. Walau deki ang wat duai baik ni. Nomor beli ke kapor jong kejingnya selok ke jong u. Haka bau interact mo ubat ublay bat u. Kementah bau syong. Ani bau ba. Ani apa u lejing le. Kini ki pesenran ya u. U kana bat ki.
Tanamar bu de real blay.ไม่ต้องเรียวเนี่ยเดี๋ยวเรียวเบลการกระเป๋าเคลกี่เด็กกี่บักกันจะเบลที่ใครที่กี่บัวบวชไม่ได้ตั้งกี่จิวกี่บัวบวชอยู่มันแต่ละสตางค์มันบวชสกี่สกี่ gentle มากี่ขวาบันลองเล็มกุมลองดานิเอลเจ็บคำผ้าโปรจะเบี่ยงชายสงบโถกัดไปกินนังยอสงบอีกแต่กัด discipling กับจงอุดานิเอลกี่ยอสงบbah akhir kasih kumeladat ya tu ngatraiอุดานิเอลulah batai nado kaporกับจงdan kibalaban on duduk kapor jong Moses mo bo Moses uang hakni unsa mi uway par prophet uba kumanga haswa jong Moses ulay lo dapat keren lupaya no ya Adam usambaye jong kakantay ngansa sayo baun long kajing bishar halor jong me usenpo ini prophecy Jana markata habaw Daniel Ukraine's pang kita kikay kalaktik ikadonot kaman si wat sakini ki gentle ki reustat. Baraba pista shisha pi pro shisha pi shy shisha pi sempang shisha pi stang ban suto. Bat kan maaf hay kanite kabaw Jisu hadian usoban ban ong banda haba pi poi pi yo yo mensim yo pi dalam ki jing shisha baro. Sakini ki yo ya ki jing pensle mensim ki poi saki jing shisha. Tikum ki gentle wala ki gentle handre ki poi hakapor ka babyang hakaya ka balapan ap na kabenta jong ki kat bakum ka jing yalam ko jong uklor lam lenti ki poi hado a Jerusalem bat ki rung wood bet shaka jaka ka basyong ka basaw Herod bat ki kli hangno balaka we us em ki jiu na magila yo iyo klor jong unarimi ni bat ngila bot tem bat poi shaka ne ka jaka shai talaka ya u kumus im ki jiu. Balik musim la ongs im ki Israel. Ke Israel ka deka hima. Ke Israel ru ka deka kajat man riu ka jongki. Tan rei bale jiu. Na markat hakata ka por Israel abon la jaklep. Si pau ki kur ki jat non jo. Pinya Israel la yushu. Ki kuns im ki be shong ki be sa ki be trei ki be kta ki partner ba ublay kim dan syo Israel ki kuns im ki be ya don benta batu Elohim lajar ngai la ra ki sa Syria ki la poi sekeleng ka bakut jong ka prosai menta sa stang kini ki arkur ngong ye pide do ne mano Juda bat ye Benjamin kini ki ar ki kur la khot ki Yehudim na ka ba pipi yo Yehu Jew ki Jew Israel tum da tip tiknasyo kin sa wan pai ko ikapor ong ublay nraya manta ki egi badon ha Jerusalem ha kapor swaban kayo Jesu bun ki Jew ado manta maner ki bun hi ki Jew bun hi ki Ashkenaz ki di ki Jew ki Sephardi ru bun hi ki di ki Jew ki kinhod jang kinong Israel manta ki badon hari Israel abon belen hi de Jew te la khanya u kumus im ki Jew ola syayap ru kumus im ki Jew ha hoy hakading pna upilat upatho kamno same ki Jew u Jesu o bana Nazaret us im ki Jew syah kata te ulayap kumus im ki Jew but on one pie hakasin ka baar biang kumus em ki Jew hado kani ka klipmat u Jesu day utrash nong jong ka protay international citizen global citizen dan kibrig ba ang ba utaw jat blay te ulade u global citizen utray Jesu day utrash nong jong ka protay but day hiru a global citizen day Henry haba unwan pau kumunong sensya jong kaportray shitlo a global sovereign king. But kajing one pai jaku kan long ha kanong ba Jerusalem ha Israel. But ha Rome. Unum one pai ha Washington DC. What lada pidon ni kita kikitin kijing to in God we trust how bling isa niya. Unum one pai ha New Delhi. Niya kanu kanong ba, niya kanu ka ri, light na ka ri Israel, but light na kanong ba Jerusalem. Kung nung tip tiknay kani, lechu sakraya, kalunong ka ba katsaw, kadakot ka basaw. Ka kitab
Schwabel penkut ka ba the second last book in the Old Testament. Ka Testament ka ba rin? Sekaraya ka lenong ka ba katsaw, kudakot ka ba saw ka ba ong. Hakatakas ni utray on yeng halor ulom ulip. Sakalyang mitni jong ke Jerusalem. Te engkat na pedeng ya ulom ulip. Arliang na mitni sya set ni dakatem ka ba kraw. Shiteng jong ulomba on kenria sapang sate bat shiteng jong u sapang sate. Kadika benta jong ka Bible ka krensyai bagi jingwan arsin ka jong utray Jesu kan pau sena haba unwan hiar nang tina beneng halor ulum ulip ubadana ka pang mi jong ka nong ba Jerusalem kumno ngatip ka dana ka pang mi tu ko ang mentan kitab Sakarya lenong khatsau lorong tangala de wan mentala prasin ngatip bagadon marsin jeng hinalor ulum lip ngaya ibet ya ka kerdop ka basya mi ka Eastern Gate numkhot ka Eastern Gate lara ka don sa west west sini la ang lum ulip di ka east karis kaliang mi sa kapang mi jong kanong ba Jerusalem te let's say day na kani ka daw ngong let's say day na kani ka daw ba usoitan upen tnam ha kajing yakhi ban kurup no na Israel na ri Israel hi ya kaliang mi jong ka Jerusalem hakaba yeng une ulom dakile no bat ki borsen shar ka kenhun ki Palestine bat ki weki borsen shar jong ka pertai kentup ki ri Muslim baro ya kiri ki barat ba jong ka pertai bat kam kerpang le ya ka United Nations hakaba mentala Sudan bet daki ki bosyukwa ban mudui kensut bat ben kentho ya kari Israel ki kwamit ban knap piano ya kari ya ka nongba Jerusalem. Hikin mana about Donald Trump wanra ya ke embassy si Jerusalem ukia kulmar ukia dom. Mar ki ong ba kamdei ka capital city jong kari Israel. Dan rei ki Jew ki ba erang ki ba don ha Jerusalem ki ong ka Jerusalem ka de ka eternal capital jong kari Israel. Kalong maka batang maka and ka de the united Jerusalem. Undivided Jerusalem. Balay bigli ang undivided. Ka Jerusalem ka bomshem la pia. Marjale sile man ka por ban pia. Oh kilawan. Ki American President ka nungot siyo. Kila yalam yaw Arafat. Shadow sa Camp David ro. Hagi por ki ba kam mensyua. Ki spas nem ki balalit no. How new spas nem o balalit. Ban ang kumno ba ali to nginya penbet ngin penya long kumni kumtai ngin yawan ra no ya ka ngin pia no ya ka Jerusalem te ka PLO kan shimno khandiat na ka Jerusalem Eastern Jerusalem marsen ang hiban pia ka Jerusalem but bakin shim ya ka Eastern Jerusalem bakan long ka capital jong kari Palestine marak skor berarti ngor belai Sakarya unwan hiar kumno ka capital city jong Kibreu kumnon hiar ka capital cities in Kibreu banun on nation shar ya ka Jerusalem bat yaki Israel kalong kumalit one hiar helikopter ha Dhaka nada pada ong dius im rikasi mamla man long dalile ro tinamar kata kada ka Jerusalem hi kan David ka banum la ba pi pen pia dalile ro kajingwan arsin ka jong Jesus Christ kamdei kumba hikai gi katu kat ni ba uncuan hiar ban rongno ya kabalang bat ba unsa sujar ngai bat I ya ka pertai bat jiki nong pop haka jing penjot kabasatar hana unsa sha left behind lut baro bikin sujot kin suyap bat ba ka Jerusalem ka sajot ka suyap bat ba entang lut ikata baro ti henrei tang kabalang hiti den kan poin station peneng bat kan sabe yang tubo Jesus Christ. What theology is that? Ngatip ka theology, kadika replacement theology. Kadika theology ka ba bujli. Wat kata kadika theology ka ba mensaw tam ya ka jinget jingi gum ki khonu blay ki khon Kristan. Ken mau ya kani ba baro ki jinget tolo pa ha ka Bible sa pang ka jingwan arsin ka jong usim Jesus. Kalong ba un plat im ya ki Jew. Na ki nongshun ki ba kerta wiar ya ki. Un wan ban jotma bat ban pelat imi ki jiu na ki nongshun ki baker tawyar
ya kan nong ba Jerusalem kat akata kapor. Kat makan por syaduk syatem Jezreel. Syaduk ki benta ki bakam syatay. Jongkari Israel. Bada marga ta mentanga aingo yo blay bakadon ke jinga khenra ka bashir kai ba. Ban pen khoi ya kata ka baki khat ka West Bank ke Samaria. Na ki lekno pen khoi ya ki lekno na gitu ki jaka. Nang ba ka jingwan ka jong utrai mdai ben ong bagin pen bet pen reti henre bakan don ka jinga kenat ka bakat dor ta. Kan kia ka Armageddon te. Klam Armageddon Jisu numwan. Balai. Kani ko. Teka tma kan wanchwa, kajing kordet bakraw kan wanchwa nang taon sawan. Tilda Yesuk. Nang slam. Tangong wanno try. Wanno. Jing kordet ruwit no. Singap ngay kani. Ngidon kamte ban poisata, ban sngoto, ban shy, ban yo ilut. Teka ni kajing wan kajong u Jisu, kajing wan arsin kajong u. Unday to busuan menchile lalu. Unwan ha kulay bali kabamot uwan ban job tma. Kumno fitip unwan kulay bali. Tapi Bible say jing pen Paul nong kat kendai de kat iway kat way do kat sao. Jing pen Paul nong kat kendai de kat way do kat sao. Yo gini ki kintin ngala yo I ya ka beneng baple. Bat la mi pau o kulay u bali. Te utaw ba siyang halor jong u. Lakot u ba yayne bat u ba shisha. Baraka hok ubisar baru yalet ma kikmat u kilong kum katlit ding baru pong sibon ki pansnyat haka klik jong u udan ka kerteng ya kabala thok ha u ya kaba mdan batit hanrei tang ma uhi ukup ya ka jankup kabala lingki dakasnam bat ka kerteng jong u kalong uktin ublay ki kinhon sipai na beneng ki bot ya u ki de syong halor ki kulay balik bat kiryam de ki jan linen balik bat bakhoit kanya phai yang sakatunu dok bestang kanya ngala yo I ya ka beneng bala pli manu ni unga u Yohanes u apostol Yohanes u bashi para bat u Jacob u sunran jong u Jisu mentau la temen ha u don ha ka dolen nong Patmos bat u yo I ya ka jing yo I pau ka bala khot ya ka jing pen pau ka kitab ka bakat do ka Bible barakane ka lenong ka bakat khandai u ngala yo I ya ka beneng ka baple. Kani kita kabangi kat mangi ke open heaven. Man ba pio I ke open heaven kadon ke revival. Man ba kadon kani ke open heaven kadon be ka manifestation kijing penpau ki ba pala ya ka manifest present ke jong oblay kijing ya don ke jong oblay ka balong ka badapau. Bat la mi pau ukulai ubali pin kan mau em ba ki benta ki bana khmat jong ka kitab jing penpau ki la don kita ki nong song kulai ka nongut saungut Kike kirong kulay? Ong nga? Ubali, ubasaw, ubayong, bat ubabto. Utaw basyong hagta kulay ubali. Hakato kabenta, kabaningkong. Udan ya karente. Reklam knam. Bat uto day. Hikay siyay baka Bible, ba uto day unong le male. O Krislam le. Jandray hakani kamentapat. Lenong kat kendai syaban kliap nak sunannya ke kita. Syaban kliap nak sunannya ke Bible barok kowe. Owan pau biang u Jisu. Halor ukulai ubali. Ti utau ba syong halor jong u. Lakhot ya u ubayaine bad ubashisha. Faithful and truth. Baraka hok haka righteousness. Ubishar bad uyaletma. Ki ubishar nang tau si letma. Kajing ilat ma kajong u kadai kajing bishar kajong u. Kani kaktin bishar kani kamut kadai ka ba u sya bakan non kajing yatai. Kadon ka true justice. Kadon kajing ya san nakabanta ka pop kibrayum. Bat nda haba ndon snam ban sat ban penkoit ban tap digi pop kawan katma. Kawan kajing pendep ke execution. Kikmat jong u kilong kum katlit jing balay bi kikmat jong ilong tlit jing. Ha? Kadaw kalong ba uyo I palat banya kaba pipila ban buri. Uyo I kajing yo I kaba syai kedar. Bat kata kajing yo I kajing ukat bakadang pau kat bakadang yai. Kadalong pelah kada perang.
Badu pong sibun ki pansnyat aka kle jong balai sibun ki pansnyat. Dan ki baong em bo unlong us em jong kis em baro. Oh very good. Tang bar ki kis em ki dan pansnyat em. Tu kuni na mu ki pansnyat jong ki. Em ki ang kitab jong pa bon bread do di ki pansnyat be kis em ki nong sensyar ki wan. Bread ye ki wan shop ye ki pansnyat ki jong ki hatra ki za jong. Hakza jong de kle jong. Tam me ke e ga bala wan ban aim ka jing mane bon bu alor kle jong. Tiki ay gini ki pansnyat. Ken mau ba ka role bat ka call lani ka calling ka jing khot yo Jesus Christ ka dei ki lai benta. La khot yo bon long lingdo. Urang ba lingdo ong ka sichi ki Hebrew. O balik pau hakmat ka present ka jong oblay ka tabernacle ka ba kentang tam ka jong oblay. Pada lor ka duan ka badan hangta. Uwan ra yel ki jing mong ba di ka snam ka jong Banya sait na ka benta kalaway. But nakabenta ki pop jong ibaro. Kaba angar ko office ka jong Kadi ko office ka jong kay pat. Unong ye chok lupa. Unong ye chok lupa. Uday maubak klay ki kitin. Jeng ki giban sejah dok kabakut. Tinamar kata uwan ban pendep ya ka ka bawlo dep an klay. Wang hakmi kan sawan kloy. Uwan ban pendep ya kata. Ki prophecies jong kilang baro ki haoy bat ki amen sudah. Bat kabalay, bat kapansyat ka ba upong. Kadai kapansyat jong usim. Usim kis im. Utray kitray. Amday tang mo sulong sim, udalong ru utray. Pigidan kis im, kiba kilong sim, tang ba? Jayu. Kimla ban long try. Ngamar balay ka jing long try ka jong ki. Laay no hakirayat. Ka jing long try. Ka jong laay bentano haki mentring. Chandray day tang hau ni usim, bala ayo uru ika jinglong try, ka jinglong hok, ka jinglong try hok. Hangno ba usensyar, dalong ru utry kli, jong kata ka ba usensyar. Uday siya umalik, kumaong na dagaktin hindi. Yes ngo? To. Nang ta udon ni ka kerteng ya ka bala tho hau, ya ka ba mdon batip, nreitang mauhi. Kani ka day ka identity. Namar bang imdon na kiwaypat kikintin la siya ang kerteng. Hanray ka ni ka dang ka jinglong ka jong ka long renyeng ka jong ka identity ka jong ka ba pelong ya ba unlong kumto kumba ulong namar ba la benset ya ka to ka bentah ka jong kay kita ka kerteng ka ba umdan batip mano hanray day tang batip ya ka kata ka ba pelong ya ba un sngo tho ya de bu de ublay ukon ublay tang ba ublay nangta ukup ya ka jankup kabalalingki da kasnam. Balay balalingki da kasnam. Na markat agata ka por, ka ikhtiar ka jong ka jankup ka mamut ka ikhtiar ka jong Kade ka ikhtiar, jong ka jing IT no yalade. Ba unlong, ukun lang berat jong ublay ubaim. Kisay? Bat ka kerteng jong kalong, ka ketien ublay. Kani pada balay ba ayang ka kerteng. Kani kam desyo ka identity. Kani ka day, ka reputation. Ka jing benar. Ka nam. Bat ka nam jong kalong uktin ublay. Balay ka nam. Namar kat ka ba uklay mo kat ka ba upen sawa mo kawan bay nagramiang suntur ka jong ublay ukpa. Amen. Tikikinhon sipay ka beneng kibot ya Kikinhon sipay ka beneng kibot ya ublay. Mau de urang ba pat ya pom jong kipat ya pom ka beneng. Kita syong halor ki kulay balik. Balay kiwan ban job tama. Kum kinong sensyar. Bat kiriam de ki giant linen balik bat bakut. Kaya kakam ka baki kile kalong kakam jong ka hok. Haba kiwan ban job tama ki job tama da ka jing le hok. Da ka jing long janai, da ka jing long kentang, da ka jing long kuit. Amen. Tika jing tmu ka jong Jisu kalong ba unwanra no ya ka sarkar jong ka hima beneng ka jong ha Jerusalem. The government of heaven. Hey, ha Jerusalem. Na ka ba unsensyar ong ka Bible kat bakum ki jing ya tok lupa ha ka Bible baro. Si hajar snem ha Jerusalem. Haswa ban wanra no pat ya ka hima baro ka way ban pelong ya ka beneng bat ya ka kendo ka way. Da ka jingwan jong ka nonglet kurim ka jong kaya kita ka nonglet kurim jong ladap hikai pim siya pidi ban kan mau ba. Da ka jingwan pao no jong ka nonglet kurim ka jong kaya kita ka nonglet kurim ka jong ka Jerusalem ka batmay
ka ba kentup tang ya ki riu nget kristan han ya barok ki ba nget bat ki ba kongo yo blay all of the saints kentup ya barok u abel ter belingali a kerteng du abel namara ki shiki Hebrew mi ka kerteng u abel ka kerteng u adam ka klemi ngam tip belai tengah sebut be ya kani ngam la hikai palat na kani to aswa bo sedang no ya kata ka babam jukut haki arta ki babam jukut shadow ki arta ba on wan ban sen shwa ya ki hima on pen kelalong ya ki hima jong ka pertai bikin long ka hima ka jong oblay jongi si hajar snem na Jerusalem nang ta ka Jerusalem jong ka pertai bad ka Jerusalem ka batmai kinyalong ka way kini ka Jerusalem ka batmai kan kenir halor ke Jerusalem ke barim. Tetapi kau akan tip ke Jerusalem, kidan artali ki map ke Jerusalem. Ka map ke beningkong, pisem ya ka, baka dan haka testament, haki benta ki beningkong jong ke testament ke barim. Keren cepang ke Jerusalem to. Nehemiah keren bahas pang ke Jerusalem. Kijing to untuk keren bahas pang ke Jerusalem. Kumno bala job ya ke Jerusalem. Beningkong Samuel, ningkong Sim, ningkong Chronicle, Chronicle, kidan no di kita. Dan mereka map kaba kabala yo i padu Ezekiel, kadika map kaba kamyar, kaba kamper, kaba kamjerong kalenter, kapenkiang ru kajrong, kaba kenjang ru kamper. Balay, nemar kadika New Jerusalem over the Old Jerusalem. So you have new specifications. The unwan ban pendep wan yakin nongshun jong ki kon Israel ki ban tur persya hapok ke jing yalam ke jong ukris lam ler. Kanan katma. Ngalongi pigay kita katma ayu. Katma ba ka baar. Kham trim ka ba khamma banya ka baar. Kenma ka day ar ma gedon. Misyak sudah katma ba baar menta ka day ar ma gedon. Yes nga? Ta. Ti kada kejing khruit kaba syarkai bhak takapor kisipai kijong ukris lam ler in station yela de bakandan ka launching of aggression nakatem Jezreel bunangi blayo I kemana ngapan isu sa tiap pimi isu pen isu sa tiap pimi isu ngapan yung pinalor ulom tabor kabamut kisipai jong kapertai baro oh kisipai na kaleng kapertai ki banwan kibanjarung ta Banyale persya, ya ke Israel. Hendai kim tip kile persya. Ya, usim kisim utrai kitrai, amen. Te unwan ban pendem wat ikinong sun jeki Israel baro. Kini ki betur persya. Halor ke jingyalam ke jong, dak ke jingyalam ke jong Krislam ler. Uniu baman unya kun ban kurup ya ke kanong ba namar unjale katla katyai ban kang kedong ya ke Jerusalem. Nang ba utrai Jesu anumla ban sensyar hangta. Kita kata kejeng semua, ke plan, ke agenda, ke jong uksud menta ke David ke political agenda. Tim tu tip sih, bahkan niam ke sudai ke camouflage ke basyada ye ki political agenda. Kita kan mau hati kan ni habau Jesu wan kan ni kai. Tang sisi nuang. Ngantai ke balang, tang kata kasin. Nusuk ham keren kan cepang ke balang. Kajingnya thor tang sisi nu keren. Hendak kawai ke bau he ni abit nado tang step na min tu step senan. Kedeka hima. Tu sim tu keren ni kai. Keren ditanya ka beri ke interest ke jong kai hima. Man lah si man bau keren. Ka hima ublei kalongkum. Sangat mahal kita kaya. Balai, namar kata kadai. Kani fitip. Kani kata kada kijing sisa. Kani kai. Kani kadai sa pangus kahima bat ki khuns Te ujisu wanra yakata. Unwanra yakata ban sensyar. Ban long sensyar. Ban namar kata pim jei kijing kadok kijing kibriu baro kadon begini kemensim ban meng kendiat ban teneng kendiat siapang kijing sensyar. Beli kibriu bon ki ko. Namar hangte hapo ufuse jongki MCB jongki ke MCB jongki kadai ban long nong sensyar. La tau ya pi hakadur jong
nong sensyar. Kan tahu pi kedur jung sakri. Pidan ka man thu bai kani na mara ka klimat ba pi pei phang ya kani pi sngo thu balei bo jisu un sa wan pai. Tina mar ba un sa wan pai pidan ka man pen kre ka jing wan pai ka jung u. Te kan mau ba baro ka slem jung ka jing wan pai ka jung u kan te Jerusalem. Namar kata ka kitab Sam ko ang to duai na kabanta ka jing suk jung ka Jerusalem. Para ka way kabanta jung ka Bible ong pen duai na kabanta ka to ka snong na ka ba pipidan. Namar hakabadon ka jing suk jung to ka snong hang taro don ka jing suk na kabanta jung pi. Amen. Tila da pi duai na kabanta katang ka bansalong ka hima ka jongi ka capital city ka jongi ka Jerusalem. Ni duai na kabanta ka jing suk ka jongi. U Jisu unwan ten ro saitan ro onyle ban kang kadong. But unle kat bala ban tau thala barok ka bajamanta haka political governance ya ka Israel barok ka kmi ba. Dan reka Bible ka yatulu pa bo lada wan ban kang kadong kat ba wan utau ksut tau Krislam le ka Bible ka krensha ka kitab Sakarya lenong khat saw khat kan reu ko ong nangta baro na kitu ki balat im na ki judgment reu ki balatur ya le ya ka Jerusalem ken let kiu shaka manla usnem ban mani ya utrai ba don bor baro komus im bat ban rakhi ya ka jing khawai niam ki jing trep unduan Jisu ato unum rakhi ya ka niam ka jing lak wamu kumbala pelat ya ki kun Israel nari Egypt menta upelat ma um nakatrap ka jong u Krislam le ato num le kata num kan mau kata balai gani ban rakhi kerpang ya kata ka jing le niam ka jing khawai niam ki jing trep balai kani ka jing rakhi ngap hamo kale buram ya ka jingwan usim ka beneng ban syong ban sakno hapdeng ki pat ben riu ka pertai hang te ha Jerusalem. Kristan ngobha focus kamdei ngong pi Delhi ne Washington DC ne Seoul mo ne Adelaide ne Singapore ne Auckland ne Joburg ne Cairo ne Paris, ne London, ne New York, and Jerusalem. Jerusalem. Hang ta ka khet ka jong un penyeng. Nang ta on sensyar. On wan peleng on yok jat haloru lum olip ubadan ha Jerusalem. Kani kamut bau trai on sensyar ya ki hima ka pertai baro na Jerusalem but day ki jiu ki ban pediang ya ka jingwan arsien ka jong wat klet ya ka e ka bau la klek stien ha shwaba on shayap shapang ka jingwan arsien ka jong ha ka gospel Lucas kala nong khat lai de khot lai pusaw ha do lai pusan uang a Jerusalem uyamre mutrai ta ka por bakli uang a Jerusalem pa ka ba penyap ya ki nong ya cholupa pa ka ba lentem mau ya ki tu ki ba ublay ula pa shapa kat no sin ngalakwa ban kedup ya ki kun jong pa kumbaga siar ka kedup ya la ki kun apo ki tap nyang jong ka henrei hamon satya bat kumta ya ka temple jong pa en e no sendat en e no yengja ngapen tekna ba pan yo isu yang tat endakan poi ka por ba papan ong long balakerku yau tau bawan haka kerteng utrai kom tala bo ye ki jiu bakin priang yau trai Jesu haka jingwan arsien ka jong u namar on sedang ban sensyar ya ka pertai nangta na pedeng jong ki balong ki kur ki jat jong u haka bakan jado wat le tharai ba ublay on le klet ne le lendet no ya la ka jutang ka jong u ba de ki jingkular ki jong u baro ba lau sakri jong u Abraham u balong apartment jong ki jiu tang namar ba ki le pop ki jiu kamut ba ublay ru on le lem ko male maki kum ba ki lendet ya ka jutang ka jong ki ba ublay kamut ba ublay menta on lendet no kali ka pop chaki kam de ka pop ka jong ublay kali ka jing bakla chaki kam de ka jing bakla ka jong ublay tinamar kata ka e ka baki kila le lendet ublay unnum le lendet uday uba hok uday uba kentang uday uba khoj uday uba shida pidan ka man skong tho bahaya kani baka Jerusalem bat ki jiu kalong kong san hayangi bat nga dadwai nga kwa nga angnot ba kat banang long ka bala bangingen lek si Jerusalem jonginya persang ban ngin le kat bala ban lek
Balai anda pila yuk kejat ang tu. Pin sngau tu ya ka jing long per jong ne ka jaka. Pili pendan kata kaman sim jong jing sngau ya jande. Umar ka jing wan arsin ka jong kade hakaban sawan kati. Ngim kren ya ka ega baladep mena kani kata yo baladep ngi kren ya ka ega baladep berkhoj. Ula syong ula saang ta ula le kum ta la le ula tre kum ta ula ya jenti nang tang la batai lut ya barok ka baladep ka past ka history. Handrai menta pat abang ngi kren ya pi hakani ka singi ngi kren ya ka ega bansawan. Tas ngam hal kan isi. Ngidei bandan ka jing ngidei ka baya janha. Namar ka ega bansa ja ka ega bansa wan ka ega bansa urlong. Kijing itu lupa ladep man pendep lat barok. Ki baya dei sipang ka jing wan long briu ka jing utrai ka jing wan ningkong ka jing. Mentah kena kejinguan arsian kidang bon dan senang yai pendep. Lanang yai pendep man lakas. Uni Jisu ubangi mani. Udon kejinglong tenrai hangte. Balada pi kwa banya jan batu pidon kaman yale kat bala. Ladam de ke bakan jado andre ke bakan jaban sim bandang. Enere kejingbu ceperkat. Banya syem batu hakatu ke telong hakatu ke benta. Barkawain kita kejingi kai ke bangilak ban. Ayah fikir ni ke por kolong pila jukeli. Balai ba yau Jesus Christ la juting ni u ba long khun jong David bat amu khun jong Abraham tan rega jing si satu apartment jong kile temo u ba sedang ni kata kajat ni reun dei be Abraham ni te berai ba ki khot yu hum ta senga kadau ka long ba u David u dei ma u balapan scam ya ka nongrem jong ka jutang u Abraham da ka ba u yaine bat but ko ngo ya la u blai hado ba unda kiu khet bat ba unda yo ban sin char hok ya ki pat ben reu ublay ki kon Israel. Kejing wanarsin kejong Jesus Christ kalong ba un kiu biang ya ka ket sensar ko malakiu kupatamen jong u David. Hey, hari Israel. Amla banya nujori au Abraham bat us im Jisu namaru Abraham sim don ket ne pat ben reu ban sensar hakiti kiski ki por ki jong u. Empat don ke hima Israel. Lanang penpun Lingbau kun jong Abraham, u Isaac. Now Isaac sakha, yau Jacob. But now Jacob kadar ngud. But na kita weni ki kun unde u Judah. But now Judah sakha usim David. But now usim David pur hado na poi kiski ki por ki jong u Jesus Christ bala kaya u Jesus nakata kalong ye. Singap sini. Tikum no mangi ki Kristan gentle ngen ye shemba utrai Jesus. Ladang ile bam stud nyaw ya ka jing angnod ka jong u naka benta ki jiu. Singap bahasa ni ka jing wan arsin ka jong u ka long ban penskem yala ka jing long Messiah jong ki jiu. Menta ki balang Kristan ye ong bet ba oh Jisu de Messiah jongi. Kalong kasngotanan sngodei ban pediang ya kata. Tendre la pem ngau tho ya katolong jong kata ka jinglong Messiah ka jong Jisu ka mento ya pi singap ha ka ktin Messiah ka wan na ka ktin Hebrew Mashiach ka bamut ubala pen sle jong ublay na ka benta ban long unong pen unong seus pa bad unong sensha ningkong swaya ki jiu bat ya ka hima Israel bat nangta kum upatsha ka pertay barok away as the emperor of the entire earth. Syai? Don ka mantay nangta. Kapapala kalong bakani ka ktin Messiah kapaw tanga ka testament ba tamay. Katan nado ka gospel umatayos terter. Handray ka testament ba rimhi ngakren ya ka Bible kum ka NIV NLT kan. NKJV. What ka KJV? Ngaklam kren ka Septuagint. Yung mga Septuagint kami ibig kaktin Christos. Christ. Tenre ka original Hebrew. Lada pipet. Testament ka barim. Tinsyam ya ka hangto. Bamdang kita kaktin Mashiach. Kadang tambah por bigi translate ya ka pada syaka pareng kalet mi haka testament ka barim kapaw da ki kintin o bala pensle ujonga my anointed one. But kasin ka baning kong mga yo sngow ya kani yang nikaktin Mashiach pinshem nado ka kitab ningkong Samuel lenong ar dekot laipusan. Kabaong gumno nganjit ya ulingdo uban kongo ya nga
ban le ya kata barok ka banga kwa ya u ngan ai ha u ki khon ki siu ki ban yai shakri hakmat u bala pensle jonga singap bahagi tiki kintin sa sisi ngan pule biang yapi kata ka bangingi yo na ka baningkong Samuel ka lenong ka baar ka dekot ka balai tusan ngan jit ong ublay yano wong yo Samuel ngamar ka ka pot kan ma ba banang sukot yo Samuel ba unlong uban bujili no ya ka jinglong rangba lingdo u Eli ngamar u Eli Clemson shara la ka jong ka yeng ka kom ka badai badai namar ka dawa ka testament ka batmai la ong ba u shakri jong ublay de u bala ban sin shar so ningkong ya la ka jong ka long yeng te u Eli u la fail la ka benta bar ka bakut ublay u la kni no ya ka jinglong rangba lingdo yo bar ka jaka jong u lami pau mentau Samuel o balong lingdo hadrei u bapen kre ru ya ka jing nang mi no jong ki prophet so tu ulas dang ban hikai ya Gibril bikin shim ya ka benta ya ka mantle ya ka jankup ka jong ki lani ya ka bha trikam ka jong ki kum kinong ya cholupa ublay u ang nganjit yaw lingdo u ban kongu ya nga ban le ya kata barok ka bang ngakwa ya u ngan ai ha u ki khon ki ksiu pi ka jinglong lingdo ki ki por ban long li rang ba lingdo de ban don ki khon ki ksiu pin ken mau kalong thikum ta ha ka basdang u Aaron siki wan so Zadok udai na kalong yeng long sem jong ka kur ka jaj ka jong u Aaron kini barok ki wan na ka po na ka skep ka jong u Levi u wei ni ki khon jong u Jacob Yau lebi lapan kentang baja ka long yeng ke jong lapan kentang bakin long ki lingdo ki jong uplay bat day naka long yeng ke jong Aaron balapan ap bakin long tang maki ki rang ba lingdo bat pinsya mu kupa jong Yohanes nong penbaptis uwan nak kata juk long yeng we kupa jong Yohanes nong penbaptis Zechariah uwan nak kata juk long yeng ulong rang ba lingdo ubala ban net ban tang ban ra ya ka jing ubi tang sa ka bakentang tam jong ka temple ka bakentang na ka bakentang tam tuangan ai ka uyi ki kun ki ksiu which means kani ka hereditary legacy ki ban yai sakri yai ministry hakmat ubala pensle jonga tim day ba uba pensle jong ublay on le ka kam handrai hakmat jong uni unde supervisor uni ubala pensle waita Messiah. Tenamar kata la da pikwa ban shakri hakmat jong ublay pi don kamban kan mau ba pi shakri hakmat jong ubala pensle pi ra ya ka jong pensle jong ubala pensle pi long ru ki bala pensle ki jong ublay amen wajale kai bagani une ubala pensle jong ublay de utrai Jesus Christ oban sa one pai pat ka pertai ban seng ya la ka hima ha Jerusalem itu ka hima ka bau jukran mahman ka por mentakan pau peleng pingkreng hey ha Jerusalem bat kan por sa ka bakut sa ka pertai ling ba jang no kita kisem ki banya sensyar ba unius kini ki bala pensle rengkat ba uni ubala pensle jong ublay ken ma man la ka por bala khot epi ka kitab sam la ongom no what jule ben ya ki bala pensle ki jonga ki Messiah ki jong ublay kaba mut ki bala pensle ki jong ublay kaba hakaktin Greek yang ki Kristan lani Christian nama Christ kawan kaktin Christos kabala khana kaktin Mashiach kaba mod bala pensle ndre gasni kaba pi rung sa jeli ka jing pensle pi yan ka jing pensle pi shakri ka jing pensle pi em ka jing pensle pi bam pi di pi tia pi dem pi tre pi kita pi saki pi le na dong sadong pi duai pi pule ka Bible hakajing pensle pi dei ki bala pensle ki jong oblay pi dei ki Kristan di hikai ba bahagre tukum takalong ka ba thalabat ka ba kanrei da ki but pon jong ubamman ban ben kin tho ye ki jiu ba kin num ya don e yairu bat ka jing manarsin ka jong utra Jesu ka ka de ka jing hikai na dujok straight from hell banong hi ba ki jiu kin num ya don ben ta ka jing manarsin ka jong Jesus Christ ka de ka babakla bun bo jing mut be baka sop deng baka sop dung bat ka tmei jong ka jing wan arsin ka jong Jesus Christ kan long ha Jerusalem kabadai ban ne sa kum ka sorba ka sanhima sansima jong ka Israel dai na ka daw ba ki dan bon kinong sensyar kiri ka perthai khamtam lei ki ri muslim ki ri communist
Bat kiri kiba syak salai hau baman kiba kaan ban piak no ya ke Jerusalem haki ar bentah. Kata ha pedeng kami ngi bat kaset ni. Belum piak pedeng kasetai bakaseti. Belai dah kami ngi bakaset ni. Ka agenda ka long bed bana marla da le kumta lapan kerja ya ulum ulip ba unum deisyo shibenta na kahima Israel bana mar kataw Jisu mlasyo banwan. Ya kanila le di kinong Muslim daw Saladin na doa kapor bau job ya ka crusade ya ka Jerusalem. Utam ya ka Jerusalem barok ka Salahadin. Bada jayu hadin kata. Long ba kilaya tu ba? Oh, nda habaw wanu tau Mesaya jeng kijiu unrung na ka kerdop jong kabapet semingi ke Eastern Gate. Tu lem no upa blok. Hado mentala dang kangsa ya kata ka kerdop. Nalon nang tanda habolo yo ngowi kita ki uang nginyelek kowe ka kam. Nado menta ngin sna kowe ka lumcing tep ka badai hajan. Kadai marsenda abet bagani ka Eastern Gate. Tep iki Muslim ta. Hado menta menne. Daki jing tep sudah. Jong ki Muslim. Badai unget utip hai kane kowe. Ya syong isa ajan. Ya tip hai ke. Ya kai. Nalon taro ka kajing hikai Muslim yo ane ya lo barakhoi na kajing hikai jeng Talmud kajing hikai na Torah kabusu kami lais pas ne sans pas ne hadin kanyam Kristen kajing Kristen to temen ta jayu sangap te nda habanang ta utip hai kata bar utip ba orang ba nong hikai uriu khu uriu kentang kijiu jubet ban lej ban pendai yala kamet haka jingtep lani ka jaka badan met yap kiwe kalau dei ni orang ba ling do nei yap kakmi yap kalok mlong man kta namar lapen kerpang yu yo blai laso man kta ka bayap maka deka sang hakmat u blai kumnuk ka jingyap kan ma ko deka nong sun ka bakhat do ong apostol Paul ashi ti jong skin nong korin ifim la ban ni man kta pim betru ban yam Berking na. Tinamartaw Salahadin uang dalang kumta tutong inyatepet. Uklet. Po Mesaya ujang ipor buwan uwan nang ti. Unhiar na bedeng. Teka ni kalong syai kedar bah. Baki ay kiban sa jya kata kajing mana arsin kajong Jesus Christ kinong kiban da jya sisya. Kiban da urlong sisya. Kiban da long labat mayat. Kum kiriunget kibakam bangi ap kni linti ya kajing manarsian jong Jesus Christ ni dei ban yeng ya sha ya kijiu bat ya kari Israel bat ban kenmau bau taus im pat sha jongi udei ujiu uban wan ban pelat im ya ki na ki nongsun jongki bat ngiru ni dei ban ya sha ya kata kajing ya kun kum ta horkit hordang ngemla ban ya sha ya kitu ki basun ya kijiu bat ya kari Israel kerja nang ta lailom laiwa walai long kibriu kibasya haka hamsaya jongri ka perthai bansya jala makla Jisu la janwan nyarwai songsit akipor bagi long jaseng andre ken mau bah ka jaka bantang mencurwai songsit ngemut ban ong bakalong ka babaklah andre nalor ka barwai ben kreru yakane ben kreru balada long gabala ban lej ban yuk kejatnya ke Jerusalem pan bor no ble udai bala ban lele jiki kamba ban krese pediang nado ka do nun ka mensim ke jongpi ya kani ke jing sisha bala yap la em ha ka wei ke singan sia syambat umi uban sensha dia ka beneng ba ka kendo pleng la dei lu pau nong sensha jonga bara shwa ba un sensha ka pertai un sensha ka Jerusalem ngadei banja don benta bado namarba wala dalatep yang ngaru on sepen ke empat yang bangan ya don benta hakata ka hima ka jongo ka menum kutsyo amen kabalai to it yakito kiba utrai andai tang ba pinum ben yaki handrai ba pinang ban it yaki yano yaki ji uni we temen sim nado menela ong yapi bawang te bangan numwan pai tat ado pi ma pi ki jiu pina pediang nga ba pin ong long bala kerku yau tau bawan haka kerteng ke jong utrai pistim ne baruk haba denum de beshem
Adonai. Tang ba? Kani ka welcome. Kabaki ki si ong ba ki jiu. Haba pila irong ki sem jaki. Baruch haba. Blessed is you who come. Ito ay kataru. Haka Ben Gurion Airport. Ha Tel Aviv. Baruch haba. Blessed are you who come. Once ay, siya kariso ka jikular te. Haba pirung siya kariso ka jikular. Pida even long ki bala yo amate ka jingkarko. Amen. Wali siya po sa itanon kang efi. Ba pinrong siya kariso ka jikular. Bangin tip kamba kum no bangin e jaki. Piap de banwan ni kata yo wat ya pep. Ina duai. Trying awana kamachok me kanika pot. Ban wan ban aingo ka kerteng ka jong o Yeshua HaMashiach o blailem bat ngi. Ban ong try le ka kamba ka ba pala ka jong me. Ya rap tingi bangin ang jan chime bat bangin snow to me long o blaze.